Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te lada phim pat subscribe, sngewbha ban ñion ïa uto u bell icon bad click subscribe khnang ba phin tip lada nga upload ïa ki video kiba thymmai. Katkum kata long khubor ba la mih napoh Patna, Bihar, la ïathuh ba tang hapoh ka shi taïew ki briew kiba la ïap ne khlad noh na ka daw ka jingshah pom pyrthat bad leilieh ki la palat ïa ka 100 ngut. Kata long khubor ka la ïathuh shuh shuh ba la don biang sa 23 ngut ki briew kiba la ïap na ka jingshah pom pyrthat. Lehse kane ka dei ka jingjia kabym pat ju lap bad shem mynno mynno ruh ba palat ïa ka 100 ngut ki briew kiba la ïap na ka jingshah pom pyrthat hapoh ka jylla Bihar. Haba ïadei bad kane ka jingjia kaba sngewsih bad sngew shyrkhei, u Chief Minister jong ka Bihar u Nitish Kumar u la pynbna ba yn ai jingïarap kumba 4 lak tyngka sha kito ki briew bad ki longïing kiba la mad ïa kane ka jingsngewsih. Ha kajuh ka por u la maham ruh ïa ki paidbah jong ka jylla Bihar ba ki dei ban long kiba husiar bad phikir bad ki dei ruh ban shong ha ïing khnang ba kin lait na kane ka jingjia kaba sngewsih. Ym tang ka jylla Bihar hynrei ka jylla Uttar Pradesh ruh ka dei kawei na ki jylla kaba la shah ktah ha une u pyrthat. Lada ngi kheiñ lang ki briew kiba la khlad noh na ka jingshah pom pyrthat na kine ki artylli ki jylla, kata ka Bihar bad Uttar Pradesh, ki briew kiba la ïap noh ki la palat ïa ka 150 ngut, katkum ka jingïathuh jong ka tnat Disaster Management. Te tang kine, khublei shibun.